sempat ngapdang subhama ai kublai pibar balong kinong pet kinong kersian marat bayu ni channel jungi teknik por baklibat kabam tayang nya snap hawe jing tu khana ka ba long kat kum na ka bible kata kalong khana sipang ka jing e jong ki arngut ki breu ki baya borom bat e mar kliang iwei ya iwei pat bat kani khana kalong sipang ka khana jong jing e hapdang karut bat ubos bat ka badan du ka jing e dai ka bajan ba hapdang ka jing e jong karut bat ka kyau kurim ku jong ka kata kanumi kabangila ban siam kut kum naka kitab jong karut kelonong kebaning kong bat kedekat kebaning kong terter adang pulih na kitab jong karut kelonong kebaning kong kedekat kebaning kong terter hang tu ngila ban siam ba Elimelek ubalong ubreu ubasong basa apa Bethlehem Juda uralek ban song no hakarimop mau bat ka tengah ke jong u kanumi nomor ke 6 senior kebalawan ban telap apa Bethlehem Juda bat laong ru bau Elimelek bat kanumi kila don ru angut ikun sentrang kiba kerteng umalon bat usilion kebadai kinong iprat kibana Bethlehem Juda del ong nang tabau Elimelek utengah jokonomi layap no bat ula ino yaka ringkat bat ki angut ki kun senrang ki jong u bat kita ki kun senrang jong u Elimelek bat konomi long mai kila sim tengah na kita ki kentai jong kinong mom kiba kerteng ke orpa bat karut bat hadin sipos nam bakila song hang ta long ba usilion bat umalon ru kibalong ki kun jong kanomi kilayap no bat kilai no sadin ya ka rut bat ka orpa kibalong ki tengah jong ki bat nang ta long ba kanomi kilayeng rengkat bat ki arngut ki pesa kurim jong ka ya ka ban lek pai no pat na kata karimop nomor ba kayo ngau ba utrai lawan i pat sasin ya ka Bethlehem Juda bat ba ulah the ki jingkut ku hapok jong ka kumta kalami no na kata kajaka ka ba kaladon bat kita ki persa kurim jongka baro arngut lambat ka bat kila lek halenti ya ka ban lek phai no sakari Juda te ekonomi kala ong kita ki arngut ki persa kurim jongka to khi phi to lek phai no halayeng layeng ka kemi to utrai un le isnai ya phi kumba phiru philale isnai ya kita ki balayap no bat ya ngaru to utrai un ai phi ba phinsiam ka baja thai halaka yeng ka yeng la utengah undakum ta long bakonomi kala do kita ki arngut ki pesa kurim jongka bat pitip ka ke belajar hang ta long begini ki arngut ki pesa kurim jong konomi hang ta kila yam kila penjam ya ka jong ka sentur bat kila ong am ngin lek lam bat phi hata ka long kono kom ru henre ekonomi hang ta kala ong yaki am ya ka ban lei phin lek bat nga namar ngam don kun senrang su ha kapo ya ka ba ken long kum kita hitinga nak benta ka jong phi bat baka poru kam don su yanga ya ka bang dang la ban yo khun pan kumta kala ong yaki to khilek phai pat chala ki jong ki breu namar nga sungo khuslai e na ka benta jong phi hang ta te la ong ba kita arngut ki pesa kurim jong konomi kila penjam ya la ka jong sentur bat kila yam hang ta namar ka jing e jong ki ya la ka jong ka kyau kurim kumta la ong ba ka orpa kala do ya la ka jong ka kyau kurim bat lek phai pat chala ki jong ki kimi ki pa henre la ong ba ka rut kalas no triang ya ekonomi bat kala ong ru ekonomi wat karpat ya nga mangan klat no na pha ya kaban pai no nak babut ya pha na ba sakaba phan lek ma pha hang ta ngaru ngan lek bat hakaba ma pha phan song basa hang ta ngaru ngan song basa bat ba ki breu jong pha kin long ki breu jong nga bat ublei jong pha ru un long ublei jong nga te ha ba ekonomi kala yo i ka jing i ba ka jing thu bas kham jong ka rut long ba kalaya lam lang ya ka sa Bethlehem Juda teh ba kila poy po Bethlehem Juda namar ba kem don jing bam ai kum ta ka rut kala karpat ekonomi makan sa ya ka bakan lek tam yu tu ko ubalakan tai no ane ko ubasa sedin na kinong lum ko ki ba na kilingkha kum ta long ba ka rut kala lek tam yu tu ko ubasa tam na kilingkha bat kendit dit kala poy ha po kalingkha jong ubos uba long we niki bahayeng ane upara jong utengah jong kanomi u Elimelek bat haba ubos ulayo iya ka bat ula keli bat la perthau bha sapang jong ka na kinong trei ki jong u long mo la pen i kata jing le e bat ka jing le bha man sim jong u ya karut om takata hanrei long ba ul ong ru i kinong trei jong u ba kin kentai sibun ukau sedin khnang bakarut kan yo ban lum sibun ukau nakalingkha ka jong u
Bat man kapor baka rut kalek ban tam kau na kalingkha jong ubos long ba ubos uju khot ya ka banya songkai bat ban ai jing bam ya ka man na kasngi da ka bale I ru ya ka namar kalong kata samla ka ba babreu bat ka ba udah itnat ya ka ru berkata ka jing kendu ka jing le I kini ar ngot long ba kalai beteng kumta hadu kapor ba ubos ulah kloy ban siam no ya ka rut kum ka tengah ka ba I ka jong u Andrei kumbalong kerukom jogi jiwa gitu gipor kiba mensua laong ba da jia bo man ulayap no klempat don kun kadai te yu para bo un simti ka tengah ka jong u mat bo un penmi kun ha ka jaka jong un man Andrei nomor ekonomi kala don hak takarta ba kamla syu ban penmi kun kumta kala IT ya ubos ya karut bakan long kum ka tengah ka jong u ban penmi bujli bat ban pen impat ya ka jaj kejong u ili melek ubalong utengah jong ekonomi kanete kala julong kerukom ba menuru ha Israel sepang keba juspa bat sepang keba ya peli ya kebat penskam gigi ai baro nda kabaloi no iku juti bat ai ha upara marjan makan longkum kesaki hapok jong kari Israel haba ubos ulakut jengmut ban simti ya karut ban longkum ke tengah keba it kejong u kum ta ukur ubahajan ulaong ha ubos tu juspa ya ka halade bat ula loj no yang kejuti bat ubos ula ong ha kita teman basan bahau ta opat ba baro pilong kisaki ha kan digasngi bangalathet yeki ai baro ki jong u elimelek bat yeki ai baro ki jong u silon bat ya umalon na kakti jong ekonomi ya karut ru kanong mops katengah umalon ngalathet banlong katengah ka jonga ban penmi ya ka kerteng jong uta ubalayap ha kata ka benta ka jong u Bonom du no kerteng jong u bayap na pedeng ki para ki jong u mat bana kherdop ke jaka ke jong u pilong kisaki ken ha kan kasngi te utau pat ba baro ba kata kherdop bat kita teman basan kileong ngilong kisaki ken do utrai un penlong ya kata kan thai ke ba wan sepok ke yeng jong me kum karakher bat kum kalich kita arngot ken ki balate ya ke yeng Israel to men man kraw ha Efrat bat tulong obadon nam ha Bethlehem Tehdian nang tala ang bos ulah simti ya karut bakan longkum ke tengah ka bait ke jong u bat haba ulah lek sepok jong ka utrai ulai ya ka ban pun kun bat kalakha ya ukun senrang bat nang tala ang ekonomi kelapan kerteng ya uta ukun senrang ubat ubala kelalong ukpa jong UJC ubalong ukpa jong usim David usim bakraw tam jong kari Israel dikatung ila pos ka bakut jong ne khana dai sngo tenat subhasa share like bat kum juru Wanong klat man komen kumno pisngau halor jokane khana. Tala dum dia siampat kawai pat ke video kublai sibun ni pi bro.